Baro ni wanlam pi syakani ka program Doctor Speak halor kapang kajinget bat ketika hakani ka program lai shimenta di Dr. David Daryang ibri MD DNB Medicine CMC Vellore consultant physician Bethany Hospital but member of CMC Vellore Council but irangba Dondor Lingdo ibadi itemen basan Chakapokse Presbyterian Church Shillong. Kini ki arngut kin pensyai halor ke jingedei hapeng ka sayan bat kanyam bat ke ka ba ka jinget nyam ka don ban ong halor ketika kublish pun doktor kublish pun rangba don bor lai simatahan ka program di Dr. Taryang ka jingkli jonga ka baningkong ye phi ka long ba pila ban batai ke ka covid vaccine bat balingi don kaman ai ka ni ketika hakum ka ni kapor kublish pun phi ni kong bakla ai ngi ni kalat minyo ban ya kran khandiat man pensyai kalau ni ka phang ka padan kam ha kum ha ni ka por ka bamanta ngilaya lingba nadu hajar khat khandai ha ka basdang jong ka jing wan jo ni ka jing pang ka basdang na China mung yetip lang baro tinaru basdang hi i bikila mi hi media ba ki khubor ba pher ka ba pun kulmar sibun ki pai ba tinrei menta ngin ya pechwa ke ni ka vaksin mo hadin balal sedang ke ni jingpang nadu u November 26 hajar khat khandai tang hapo sisnem lei ba daga jing tresitom jong ki doktor jong ki scientist keleng ke perthai mdei tang jong koi kari la kentup lut ki doktor ba ki scientist jong ke perthai ba koi daga jing tresitom ke jong ki lala ban penmi ni ka vaksin but tang hapo sisnem hagiri ke sabar jong kari India layo ban sedang man ai ka vaksin persya eu ni uknyang jingpang covid-19 hagi por ke bakham mensua ba fin penmi eu vaksin kan simpol kumno ko beduna sansnem ndai i daga jing ya saprang jong ka teknologi jong ka science jong ka medical science bat daga dia tresitom lang jong ki babun tang hapo sisnem yala ban penmi ka ni ka vaksin ba de ka ni ka vaksin la ai nang kong he India daw tau bu ki khot Manish Kumar du nong tre jong ka hospital hapo Delhi ka All India Institute of Medical Sciences haubna January dosnem hajar arfway ti hadin nang tangi i bala nang bun ki banang ai bat menta kajing ai jong ni ka vaksin kala nang ya sa prang hagi babun ki state pa gajala jong iru nrei ban ya compare ban ya persang pat bagi wei ki ri hagi wei pat ki ri jong ka perthai ngidang duna sibon ngidang don kam ban nang ya kelenti ka bajrong tika ka vaksin ban su batai lengkot bat hakurukom ka banginya su thu ka vaksin nadu ki por handai ru ngi lami sibon ki vaksin ke vaksin yu tau nyang theliu ngi ong smallpox ke vaksin ya kita ki diphtheria kita ki tetanus itu bisa ai gitu ki ba armet bar kumta terter ke vaksin ya kita ki hepatitis vaksin ti bon jat kini ki vaksin ki balami don ki vaksin ki ba fi ai tang season ai but borok silenta ka ji impla yo ki dia dan to ka jingpang mo ko measles vaksin fi ai tang season dan kam asyo tenrei kani ka vaksin kalong ka ka ba kadawai ka ba PI ka met ka jong ubriu nang ba ka met ka jong ubriu kan penmi ya kita ki bor ki banyele persya ya ka tu jingpang kita bigi khot ka medical terms kai antibodies ti kanu jingpang ka barung ka met ka jong ubriu ru kani ka bor ka jong ubriu hi kalong banyele persya ya ka tu jingpang ti ka ele persya ka nu dur
daga baku penmi ikini ki antibodies lan ye kata ki cells ki bat ya hakamet ke jong brio hakasna ke jong brio banyale persya ya gani ki jingpang ti kumjuru ya gani uknyang jingpang covid-19 ru udai hi virus but udai hi virus ubala ban penmi kita ki antibodies ti knang ba niada na kata ai gani injection ba kamet ke jong brio kan penmi kita ki antibodies banyale persya ini virus ndai ku mangitip ku mga on na basdang ni virus dang di ubasmai tingim tip kal nusing en haban ai ngip tip ringi ai sisin na arsin kalabiang na em ndai ka bangi i kalong da ki studies ki bakile khamtam kata ka win-win studies ki baki hot ka bakan tup kumba sispa san po lak ki brio nadu ubnai Januari jong arajar arfuway hadu ubnai me jong arajar arfuway kapani syai ba kene ke vaksin kayada na kabayo ayu khnyang jingpang hadu khandai fulai persen bat kayada iki brio na kajingyap lengba unu khnyang jingpang covid hadu khandai fupra persen tingi i ba filaman keli nga menta ladengim aru don ki bam lele hoi don ki bam lele i kita ki ong ga ni jingpang ka jem hi mo khandai fu san persen seneng ki jem hi ndai tang si persen na a persen ki bayap ni so singan halor kaca ndai hakitu ki bayap pada kalong 100% mo lada kaja yang ngaru kalong 100% ya ngalayap timenta bo finong ba i 1 to 2% ki ja ki jingja ki sitom jur ba kila bandu ke jing im ndai khandai fu fra persen pada kim lele tingi so singan hata kalong ke ke ba ni perhat bakala namar hai kitu ki bangat pada kalong 100% kalakut senon non sudah kumwei dikata kalong ke ba ngasudai ban pensyah ni ke por namala de fi kran di percentage kalong ke bo brio teng usutu bakala mo namar kidong ba kata persen ki jem baik sam ai dawai sam ai vaksin sam ai ki jem ke jem hi hoi ni dei ban angu yu blei ba kalong kumta ni ke jingpang ndai hak itu iwe na ar persen pada ki bayap lani ki basitom jur pada kalong ke basongsi pada di nama kata kene ke vaksin hi kedai kedawai dari ban syukran baik kedai kedawai ke bangi ai banyada nu virus namar bandi dawai hadin bafila yo ni ke jingpang kalong ke basitom bafinjem ya kitu kiba kejur ke jing sitom mo ti ndai nama kata kalong baik banyada banyo ni ke jingpang bat banyada ba kani ke jingpang kan pensitom jur yu brio lani kan simno ya ke jim ke jong brio Kublishi bun Dr. David Taryang halong ka jumpa cha jong pi baling idon kam pan ai ka vaksin mo ti satoi kiat mo kawan sekretar ke jingkeli ke bentar ba arpat baling idon kam pan ai nu vaksin mo kita ke bentar ngada batai kidon ar bentar baling idon kam pan ai ke vaksin kawai kalong medical ko bangalada ban batai mantan koi pa kalong social PPI kani ke vaksin banyadai lede but banyadai ke imlang salang de kade kamdei tangya lede simet namalada ngang lada ai vaksin takemut ka bor jong alada ngayo mangana ke jingpang ban spread sikiwe kaladuna but ke bor ke jong ke jingpang ru kaladuna tinama kata kalong arliang kawai ke bolong medical but kawai ke bolong social ti ke bolong social ngai i khamtam ka bolong ha ka community mo i khot ha ka imlang salang kalong ka bakham don kam susu nangal bangin perhat na ka benta jong ki wei de mo kum ba khtien ka jong blei ka ong i elo para marjan ka mo fi i ele de ti fin i tang da khtien te kam don jumut pihak ban pen i di kam ba fi i bat ba fi ya perhat lem na ka benta ki imlang salang ni ki wei pak kade kata Dr. Taryang Kublishi bun mo tabahanya kren hakum kata ka jinget mo ba dan bor ti pitrai kumno pat ngila ban pensung thu PPD temen basan no naka Presbyterian Boxe Church ti kumno ngila ban ngin pensung thu ki brio bakatika kalong ka babha haka konteks pat jong ki riunget ningkong ya Kublishi bun
tadi kapur ngi amin diskusi ni subjek ke badan kamhan mentaki pak bak jongi kibri ke jongi kumpai dong doktor mentan garang je kulmar dong mensuahi namar ba kibrio ki artatien kalong na kamlong kabahan na kambahan kalong ni amang ginesium na kamlong ginesium ni kumpi os ngau mentan ni doktor lap syai ba kini ki sistem mo hai ni sistem bagi yet ya kini ke vaksin laban ong ba pedeng research ke bajur ba hidin ba le ki trials ki babon ke testing ke babon taki pau hajar ki brio ba mdai tanggata hadien bala ya ki statistics lani ki bami nang tabar layo ban pek dag babon ki brio mo peer review ni ong mo kamot ki bamdan bentaha katu ka research ru ki yo ban pek la ka deina kam deina ndai tang tu boleh research yo ban pek ya ka mo yo ban pek tamu uti ule ka bomon le peer review kamot ki bamdan bentaha turu ki yo ban yo ban pek ya ka data yo ban pek statistics ba hadian bala pek kita barok khoi syam bakalong kababha kababiang bat kabala banyada yang ni now new virus nataka daw na banta jongi ki bangay nakran namar bangarang dumsan ukristan ngangay badan giway bagi jingay gibi osngo ini program nrengan syam specifically namta jongi kristan dekum ki bangay pat ngiri ban kenmau ba ke bible ka yang ni ba kababha baro kawan noble. Every good gift comes from God. Baro kababha kawan noble. Natakada hadian belayat kini ki testing kini ki mo ki barkhot kini ki jeng persyang baro mo ki bala miru haki top jong ki kot ki slide jong science laban ong mo haki journals bade science la i bakalong kababha takada ngi aimu yo blay. Bale si bakane kadai ke jeng kirku ke jong blay baw blay ujubab ya ke jing duwai jong gibri ke jong u mo nadu ustem arfau gibri baro hisnam fiken ma wa ke sarkar ko pelong jing duwai nya thang bom biti mo si minister ya lam ya tu hadu bra april jong tu snam bala lek no bang lek kita baro khoi bang ngej ba kani kedai ke jing jubab ke jong blay na tai juduai ke bangi kum ki bangej itu wai hol le si don ki brio ki ba so thu de kong wai pat le si ki kimi lenti de kong wai pat ya kata ka jing juba ki bo bulat la mun juba mo la ban ong balai kam long kumta u balai don la ka jong ka bor ban juba jing duai ki jong u juba yani ba hani idi por ba lingkot ai ni ya kan ni ba nget ba gadai ki jing ku ki jong balai mar bor hi soitan num ai ni ka ba ka bible ka kan syai kata soitan hi don tangwi ke jing tungu dam ta ke jing im jongi bagata kalong ban penjot ban penyap ban penpra mo ndai babha baro kawan dong blai na ta daw ngi ai mo yo blai ngi yo ya kan ni ban ngek kalong ke jing kurku ya baro ki basim ya ka di ramba dondor pismo batang ke jinget kabiang mo ban banyarap ingi halor ke ka jing IT ka ningi don kam shu ban le kum nakabalang ban ai awareness ban nyarap iki bri ban wan chakman kata ka jinggali long ba bar mar belai namar ba bun ba ki brio ki para jongi ni para dok prasnam jongi ki ba dapi pek haki social media ru ki ba juba ba bangalangai ngala biang ngaru ngadai bangai ngiru ide bangai sudahi ingai bau belai udon kabor ban pen khia yangi ban pen jam yangi bat kumi kristan ki banget ha jing sya jong Jesus Christ lo beding pna ka bangi ong mo bekas nam ko jong u ka tap yangi hoi kalong ka basisya ki ada yangi om dei tang na ka jing pang ya da yangi na ki jing ma jing sniu na ka bor jong ka jing dom na ka bor jong setan bat kum ta ter ndai bangi kran se pang ka jing ngai iran ka ban pek kumbai i doktor ya lam linti mentan hendiat mo dan arli benta mentan yang medical but social hang niru ngilan hak jingai ru dan arli lagi benta kawai ka dega bangingai jildi shimet bat kawai pat ka bakta ya ka imlang ka salang Kadang ayo apang kanu no kajingpang kabalong involve tay nga marway. Let's say ngapang hat, ngapang po, ngam di tadi dawai.
ngam teriak kan noru ngan sungai baik kabiang kadai dai jong fi baru boleh mo kam tak ino noru mo ba ki bon ki bri balong kum ta ba ki yem ki ya ki yeng ki yo ka chen ki ha jong ki ha ba ki long kum taru da ka jinget jong ki kum ta ndri ha konteks ke bangi kren sepang ka klam mantak ni ka klam ni kren sepang ka klam kam dai tay ngam ro isi met kadai ru ki khon ki jong kadai ru i bahayang basam jonga kadai ru ya ki para marjan jonga abang para marjan ngamut ban ong yau tu basa mar khaban nga ndrei ki para do para senang ki para brio ki nge kendo halenti hasingking hakayat ka yeng ka jongi jing tre jing khata jongi hakayo ka hat ka jongi ka jingi kai ka bakrau tam ka bo Jesu Christ u ai yangi ka hukum ka bakrau tam ka bo Jesu Christ u ai yangi wong ie yau blai kumba ie nadu ka donot nadu ka mensiam baro but ie yala di but ie yaki perang wajan kumba ie yala di kata ka konteks sebengi haban keren mentah habangi keren sepang ka klam udang ong ba ang pat mon ti mga kamut perkatang la di bu kata ka ba fi yang ka jinget ka jong fi kamlong ru em ka bible ka ong ka jinget kelam ke jing le kalau ngabal no ai terdang ngam ie ju para marjan jonga kebu kata ke jinget ke jonga ke banga perkat tang le di simet kalau ngabal no ai kam bento ru em kam la menyarap yang lano ru ni haban ya perkat hi ke la dang apa ban pen pau ye ke jing ie ke jonga so para marjan jonga para do jonga bangaya bagi yang be trai ye kata ngan sim king kilat bau tai unum ya jing pang danga dan sim kilat bagi kuon jonga ke num lei mo kata kadai ke be kawi ke bakrau tam yang ni ma bom ha ki brio mentai kan tang sepang ke jing nganganget bo boleh nak tas kum dengan kwa ban ong hang ni ban pen shai ye ke bayo snow ba don saka we ke bakam krau ni ke jinget don lai tli ke ai ke bakrau ke bible ke jinget ke jing kermen ba ke jing ie dan ni kita bor lai ke jing ie ke dai ke bakrau tam tedang nyemla ban ban pau ye ke jing ie ke jongi dak ai ke bangi le dan mentak imlang salang ke jongi dan tak para beriu ke jongi te kata ke jing ie jongi kalau ka baleno ai kadai kata ni hab banyak perkat lang ya ka jong sana ta jong barok mo nyemla ban perkat tang ya la dia ring hab it lang para marjan kubli shibun rong ba don bor halor ka jing batai ka kata ka jing klimo ti doktor pis ngukum no pat kumno kalit mi pat kan ka thup jing perkat pang ka jinget pat ka jing ai tika pat pilaban pen sung thu halor kata oi kata kalalong mansu penbut biang ke ai ke ba itu pesan la Kalimantan fi nadu ke pas dang hi jong ni ke jing sitom kumal on pas dang kalami ke huri hura ke basir khaiba boleh kami kani ke huri hura ke jing kulmar jumut ke jing bam su thu jumut kedai bet na kini ke social media weu ong dukum wei tiga bersongsi kalau bawat hadu kibor peniat ru kilong kumta weu ong dukum wei tikani ka pen kulmar jumut upai bah ru tika sami pat kani ke ke bagi ong le ka jinget fi kani ka program musutanat bagadi de khasi ti banganget ki basngap ru ki babun di khasi ti bi ka jinget ke khon khasi kharahi kata ka preamble ni ki tenrai jong jinget khasi nganum batai ki pat artli na kita ki sautli ki mat kalong ba kadai ka jinglong tipkur tip kha tip breu tip blei basakoi pat kalong ka jinget hau blei utrai kendrat nong bu nong thau ubala ubayai tip breu tip blei tamu ngi tip iki an breu ngi tip iki an blei bat ngila don lupa ta ka jinget hau blei bukum no ublei ubala ubayai tika poi biang komboong i teman basan nadu basdang hingila pelong kijing duai kijing pirat kijing pebon kijai niam bat mengi kum ki kristan do kum jo tingi i bakani kalong tang kijing jubab kijing ublei halor jing kita kijing duai kijing i mo ti balai kami ikani kijing nget bagani kijing aitika menta la fin page hakani ka
hakani ka jing im ko jong try jing Jesus Christ men bau dang don ha perthai ru mo ka ru kom pen khia jong u phinda puli ki tu sau gospel hi ka don la ki jong ki model ka don kata ka bi khot ka word model kumbo pen khia yêu tu usaki jong turang ba sispa uang khilai ki jing jong me kalau pen khia tu usaki ka don pada ka touch model usukta itu buat matla baru orang tu menimat primat kadang buat kawai ki orang ka speed model dak umbia walaupun khia walaupun page itu bapang ubamatla apa batsaida nata kadang sakawai pada ki khot ka mod model lani khti bu usim itu umbia upen long khti itu ukta aki khmat jong tu bamatla nadu badang kha bar uyo ki khia tikini ki long ki jikai ki jong Jesus Christ ba ni don kam ya ki intermediary lani kalenti kumno bengin yo e kata ga bangi kwa te bengin yo e kata ga jing penkhia hakani ka start science ko mentapat ki don ki bahab ban operate ki don ki bahab ban idawai ki don go fi ad ki vaksin bat kumta ter tikini ki long bau boleh pun don kam pingangam lah ban ong ba ngadon ka jingit ngayo pang kansar ngam don kam sumar ngan jambe pi nomor bale de poi biang sa kata ka jingit utra jingi Jesus Kristus on the vidon ka jingit ka isembai terso pin ong ni ulo mun kenria asa kenria takamut ba ka jingit ka jungi tangkat isembai terso kamput don nama kata ni dang don kam mi gini ki touch model ki jong Jesus Kristus ki mod model ki kini ki word model ki bau Jesus Kristus ulai kai hina du burang don asla jong ni pertai dikata ka dei hanong rim jong ka jingai bau trai jong Jesus Kristus uang ba bat pa finyu kata ka jing sisa bat kata ka jing sisa kan pelai lu ifi ka bomot kum lo bakan lai lu na kini ki jing khum ki jing te jong kini ki jing kulmar jong mot pro lada fitip ya ka jing sisa baka jing sisa ka long bi ba ublei ude unong pun khia bat kecing pun khia jung upade kolong haki babun rukom kamdei tambang sungai benglayok khia nadu pastang hi nama kawai ni ministry jong Jesus Christ ka healing ministry te nadu pastang hi ula pun ki nuksa kumno ba finyo ai kata ka jing pun khia namba kini model ko la kita Tadi kata doktor ti pila ban pencai ru ya ke ika ba penlong pa ya kani ka jing IT ka ban wanra ya ka jing klumar jing mut pat habun ki bri pila batai mane ba ne kini social media ne teng ki nong ya lam jungi ru ki kran bakla ta pila ban pencai khampa halor kata ban nakada uyu ken dong ki wanra jing klumar jing mut habun ki bri ban cakaban wan chakmat ban ai ketika girang sep tieng man tan kada ban ki jing klumar Hi ka kani hi ka tenrai hi jong jing long bri ko long bet ba kat banang jingai kani ka jing ya thu mo tamu kanang he so kan jai we jing jai brit ba hiu du kat ban poi po jayau kala he kat ni kat ban poi slai khra le tamu ai kan su nong lai khra tamu ban le sayo la nong su ndengi badan tu ajan pengina ya yang le tukum kita long don we bon ong di tong su ai tika mene ngala long kum tu ka khli ngala long tu ti khmat temu ka tu ka anang yai pi ka jing sep ting kawan ti ka bakong san hi na kini kita bol khoi ka de be ka jing kulmar jing mut ba ka jing sep ting si sin ba kala rong tu ka jing sep ting hau nu na ka beriu ba phin wengi ka tu ka jing sep ting ni tu beriu kolong ba sibun long ba phin ondu ne ba phin pelong itu ibri banum sep tieng su kalau ko ba hamtam lele de ibri ki batai kata kedur ko ba fisu ko ba ki de i sisa ba long ta ndai menta hadu menta hagni ka ri ka jungi hagni ame khalia ngempodi i ka no ko nuru ka jingja kata ka adverse event lani ka side effect ka ba pensitom yu brio mo kindon be ki side effect hakano ko no ka dawai ka ba fidi Ngan suami pi wala ka umru la fidi la menang bandi ko umru ka don ka jong side effect udoi kulisit uparacetamol udon la ka jong side effect tunu vaksin tu udon la ka jong side effect bare kata ula pensai ni rupa sedang ba
Pin kata kli, pin kata kemet, teng pila bandon jing shit, bakan nek kuma alai sini bakan sajak no. Di kata kamdon jing per iru lapan syalut kita. Nri kabasungsi pat kalong ba kipen he iki pamdai. Ti dei kani lomba kani ka pelong gi beriu bikin. Artatin bat bikin kulmar jimut. Kadeta Dr. Kublish pun takajintli jonga kapashi I temen basan don dorling do ni iba don kiba ong pa bakani ketika pat kadeju ta u 666 usoitan ba mo tikumnu pila ban pensyai halor kata kajingi Kawai nak jim kulmar jongi brio ki jongi makari jongi ki buon ki kristan ki buon ba batai sepang kini ke maka bible ke keren sepang jong kata berkumta ki buon ki mi buon ki brio ha YouTube mo social media ki babon bagi mi ki batai bakani kadi ke jong soitan dengan sim ye kani ngan long kumta isalong kumta inum yo beneng inum yo jing penim berkum kita ki bro khoi ka bible ke keren sepang uta unong sen syar uban sawan uban sen syar ke perthai borok kawai mo uta uban sawan ban sen syar perthai borok kawai bat barok kin ha u kata je batai jong ke bible bakalong kumta itik bat dia kan ni gajing sngau thu ia gajing tip ia kata ru naduk kispak sama manusia ki briu kis dang ban wad ban yet ban persyang ban sngau thu u uta uban wan bakumno tau briu ban long bakumno kata gajing sen syar kam long naduk kispak stem ki berem manusia mo naduk ko por jo Martin Luther ladon kata ka jings yet ban ti bat kumta ter tiada mar bagi yet bagi ti kumta ter hado kini sni ba mentaru don bon bagi beriau kam tang ki bathok kot ki ba yet benia ki ba yet kumni kumtai bat persyang ban ringdur ban penwandur ya ke ai ke baja hak perthai saudong jongi bat ban ringdur baka saja kumta bat ke ai ke bathok hak ke bible data kadau kalong ka ba ma bahaya ni ban lek kumta ban speculate la simo ban cumudur ban predict dan ban batai ya ke ai baka bible ka sangam jar kamong eru ya mo kalong ba ma ba kumi kini ki conspiracy theories mo ki mi sibon ba ndai ta mentan ado ki sparks na mensuala don pat pajon ka weru ka balong shisha hado mentaru bat basongsi ke long bikin ya lam jongi ba kita ki ba keren hagi yeng meni hagi jeseng ki puli ki kot ki jongki hagi yeng hasam nang ta ki wan ban puli pede ban batai pede pulpit ek ai puli ba dai hangta bagi beriu ki kulmar jing mot ki yo sngo ya kita bat ki pensiap tiang ya ki wat ban sim ya ni vaksin ru dari ngai ku apin syai kum ni halor ini bentah dia tang ke ni nama ngamdan ke jubab pat ke jubab bangla ban ai de tang na ka bible hi ngamdan ka wai pede ke jubab bakalong kum ni haji dai bad vaksin bakalong kum ni u ni u bag bible ka keren utau 666 bible ka ong u dei u brio kedai ka number jong u brio dikata kamut dei kam dei ka kat kam dei ka dawai kam dei ka inject dei tau chip de tiang bro khoi udai u brio ubadon ka bor brong ka jimut berkat ubayat ubayang bat ubas sensyar kata dia beningkong ini ban smoto ka baar pan undau ni u brio wan ban sensyar ka perkai ka bible ka ong ba un ai how way po way brio ya ka dak ka jong ba dia kata ka dak ka jong u on shan halor jong kti kamon bat haka salang mat mo tadi ka dak jong tika katari ka baar mengi ban sutho bata ka dak jong u on ai haka kti kamon halor kti kamon bat haka salang mat kata tamut ngi sutho ba kata ka dak kan long visible kamdai bobu uri kemut season tek salang mat jonga dari ka dak ka nang ni lai i brio kti layo i brio tika takamla ban long vaksin mal vaksin ni ai na lor vaksin ni kadawai ni dong sepo utrnia ni dong sepo bar vaksin ni ai sepo mendai na lor the way pak kajing sia kalong ba ke bible ko ong ba on ai
bau ta ka dak jong tau nong sensiar kan long halor jong keti kamon bat pak selang mat minta ke don ki brio ki bonton keti belum disable mo nle kum no long ban ash vaksin na po selang mat it is not possible ban le kata kata ngi so thu ba kata ru kam dei hi kata ka lai la ka jong ta ka balai pat ka ba ka bible ka ong ba kata ka dak ka ba ngin yo ka ba ubri un yo ba bot yu tau bri kan dei ka kerteng jo uta dan ni ka number ka jo ka bot ka ni ka kerteng ni ka dak ba na ka kti la ni ka shalang mat ka long salang sar ka jo ha borok ka we ka perthai ndei do we hang tar we ha borok ka perthai kan dei ka jo ka dak u jo ndrei menta par vaksin kam long kumta ngia po mi ka India ngi parang kam Covishield Amerika ki parang kam Moderna Russia ki parang kam Sputnik mo China da we la ke jong ka kerteng ba ka kam sinah jong kiru ka fer bak labak ka teknologi ba sinah ni vaksin du ka fer no Covishield chu Johnson chu Moderna ka fer la ka jong te tan taru ka alai la ka jong la ta ka daw ko apen so thu ki kamtam Kristan ki bi sngo bakin nom shu nget kulmar yak ke bau buriu kren na social media kat bamon ukren tu batai kat bamon bakalang bama sisa bengin sa skor yak itu ki bar khoi ke babha yang ni kalong ban puli ban nget betang ki ke ba ke bible ke kren yani Kubli shibun ya kata orang bak dondor pikiran halor ka jing syashapan ka jing klumar ka jinget jing klumar halor kan ka vaksin ni te shwa bangin ya chakrang chakan ka program yen per phashi por kan dia chak ni gi jimpen bana hakni ka por ni kong ni shap ka shim ka jing kublai ya pi baro ki wasngap ya kan ni ka channel bara kum kani ka por ngi i ba kani ka jing pang kalanang priang hapo kani state jongi kani nang namar kata ngi hoy ning kong haban duai ho blai kan ran bo blai un yarap ba un pen khoj ni ki tu baro blai mar kani ka jing pang ka bar pa de kwa aban kentu kan farm ya ki tu baro ki bom pat sim la sim ya kani ka vaccination namar ka de ka wei ka lat ka ba ublay la siwai hakani ka jukmenta lang ba ki bor jong ka sarkar changi kumno banyada banyarap banjob ikani ka jingpang ka ba khi hakani ka por hakani ka state jangi haka prathe bergawai kan India jangi bergawai namang katang kentu kan farm biang yakito ki bam pat simlala ban siam ikani vaccination ban kentu ngapan slur kanang ba pin dop mi sim no ikani ka vaccination kanang ba ngin job yakani ka jingpang hakani ka por ba minta Kublish pun parlok iwan pai biang syakani ka program Dr. Speak halor kapang ka jinget bat ka tika bat i Dr. David Taryang bat i teman basan i rang ba dondor lingdor di doktor ka jingkli rong ai pi kalong ba bali pi trai ba ki bor penyat ke le shitom kat ni ban pelong ya kan ka jing ai tika ka ba job kita ka jingkli kalong ko dan kam sibun namar kum hagini ki por kham tam ni i ba ki babun ki ba mi ki ba pen kulmar jimot yo breu ki ba pen tharai sne yo breu ki ba pen septing yo breu ti halor jong ki katu ka ni kinong rem mo kum kinong sensar hamungi ong kinong sensar ni bor penyai mdei tang ba ki su sensar ban yo ya ka jing yaro andrei ki sensar ban pet ya ka jing ba ka jing miat jo ka imlang sa lang hibal ko we te ko we na ki benta ki ba kong san tam halor ka ni ka jing tracy tom ka ni ka dei ka baning kong ka yo ka kot ni iba ka ni ka jing pang kalak ta saba palat ya ka yo ka kot ha kari hibal ko we kam tam ha gitu lelei ki ba fly i bro skata ki mi ki news ki mi ki media ki fer gitu ki ba belas ni ki balik dia jing dia step sibet ki le thiet jing ba ma yeng kata ka baning kong
kabaar pat kalong hakapuli ke putih. Ni kani kabangai isen menta kalong iki kena skul. Ni larang ba. Ni ladon kata kabor sutu kabor perhat. Ni ladon ke kam ke jam. Ndrei nyimla ban mudur ni ban sutu hadu katnu kani ke jingpang kalakta kena skul. Nyimla ban rung hapok ke main, hapok ke jemut perhat di kena skul. Ban ilut ke bagi perhat, ke bagi sengau. Ndengangai bat ngasu mudur hala ke jong ke jing mudur ke berit ke jong ba ke jing ling ke jing pisah jong kena skul menta kalalong sebab palat. Mdon su ke jing tikna piong kata ke online classes hadu katno kila banyo ke jing puli ke babiang ke jing sutu ke babiang tikitu ki badan jing tu ban puli seki kerang ki bakham sejong kila don di jing sudah menchua piong to nganli ele entrance ke Delhi ngalek bet ke masuk ndai menta ba pen poi nang ni se Delhi kalalong ke ba sibun pihak-pihak lembah sibun ki stage nang ta ikitu ki badan hang ni senong kendong si bopli ki ba iyo tang kendiat konsoi ke jing nang jing tip kalakta sibun tika senem kalanang ya ti kini hi art liba ke jing kot jing khia jong bopun ni deban kan ma ho ni ke poru ba omdei tang uni COVID-19 ubah long ke jing ma ya ki briu hakaliang ke kot ke khia kabaham serkai susu kalong ke jingpang ki bomdei ki covid ki bapang heart ki bapang kidney ki bapang ki babun jai ki bapang sini ki bapang BP ki babun jai kila susakut kat sebagi sakut ngom dan la don ti banyo jing sumar ko biang khamtam gitu ki pol lele ke bakajur bah kani ke jing sitom kadon ke lockdown kani katai ki bopli kila susakut kat sebagi sakut banyo ke jing sumar ko biang kimyo di kepisah lah deki yuk wan do kepisah mdon nomor ba mdon su ka kamai kaji ke babiang Kadai. Ti kini ki penlong ya kita ki bedon haka bor ban penyat yang ki doktor iki nong penyat balang bat baro ke dia trelang jong kini ki bedon haka ta ka kerdan ban pej ya ke jing bahar jing miat jong kari ke jai pendriu ngatrai kilai ya kini ke jing but they halor jong kata kanong rem ngangai ba kia tresitom ban penlong ya kani ke jing tika ke bajop knang ba ke jing im ke jong ki bri kan wan biang sekai ke baju long ko memenchua larang yo ban im biang ko memenchua ta kemut ke kamai ke ji ke biang ke puli ke putih ke biang kari ke jai pendri banang ya seprang nama klem ke jing kot ke jing khia klem ke puli ke putih klem ke yok ke kot kata mu kejai bendriu kan yap tingat try kini kita gilai teli kimat ki bakongsan ki pelong ya kata ki bor ki bade ban penlong ban pun urlong ya kani ke jing atika ke bajap Ti doktor pila ban batai halor kani ba lada barok kila ban wan chakmat ban ai ketika ngila ban yo kata ka herd immunity mo lada ngiyo kata ka herd immunity ngila ban wan phai ban shaka jing im ka balong normal kum ha ka kentin nong bai dai ti pila ban penchai halor kata ka herd immunity ba ka jing ai tika fi nadu pas dang jo kani ke jing sitom nadu ar kerja ar pho balawan kani ke jing sitom sini mon ti judon kinong pang gi be keren pang ni jing pang ong ngasukuran ha kata ka rekom keren pajba kemudian doktor mo ngong kini ke bro ki sekut tang hadu ba kan poi gepor ba uniu virus ulai esuk buat ubre ulai esuk buat virus kata kalong ke rekom kan pajba dan re scientifically pada ke bamut ba uniu virus ladang yo ru pensitom syu yo ubre bakata kadai kata ka herd immunity herd immunity kemut ba haka community la kumnu hundru phau ni 100% tila long infected don the virus mo te lengba ka jing long infected jong ki breu sisien begla long infected ki develop ya ka immunity te suki kanang ya bakapoi kapor kumpang OIP ba uniu virus ru lalangi yo ru sitam syu ndrei kamdai ka balong simple tangkum ta ka jing batai
Nomor ba virus pada udon hi la ka jong ka jinglong tenrai jong ba hu shem ka no ka jing hu shem no ka ba pentut u kalai la di. Tagi pasong gi mi tagi strange ba fair ki mutate. Alright. Ani ki kala na ka wei ka dur se ka wei ka dur. Knang ba kila ban yo kata ka ka ba virus udah ban yo mut ban infect you bro. Mo ti hendrai kata ka mutation pada kan nyai ka tu kan ni pon dei kan poi ka por ba limba kan ni ka herd immunity ba ubrio pada ulai song suk virus. Ti kan poi ka por ba ni yo biong klik ki kemudian biong klik virus kata. Ni ya ni yang ni yo biong klik ni ya sai. Maka ka hap iban poi se kata ka por. Makamna banlong bangin si imsa kumne. Mo kala ban sempor sistem nomor sisin bang yo hi virus butmai tamut kenya lamba kini stage ki prepare. Ke initial stage ta kumut ke first phase ke initial stage kan jur kan one ke second phase kan one ke third phase te hakoi kaliang pada kan one kini ka immunity ke beri pada sedang mendevelop kan pois ke herd immunity te kemta ter. Ti kan poi hadu kala bandon lice nem south nem sans nem maka selong normal dia kumjo ni smil ente ya kata but ni hap hi ban pelong ila di ya kur komperhat ki jungi basisien hakoi ka sing in sapoi hi sata ti kan ka jing ai tika pada kalong ban compensate ban poi biang sa ka jing im ka bolong normal kumjo long menchua normal ada ngin su apsa ki breu baru bikin long infected takamot kakta pada ya gitu kiba sitom jur but gitu kiba du no kecingem ti kata kalong unacceptable ka bangim la ban pediang men su ap bagai sulong sa kumta ti halor jong ta ganong rim hina pai ki vaksin ki bami ki por ki bala lek baru khadu kalong halor jong ta ganong rim ban pen stat e kecing da bat ban wan ra pat e kecing em ko balong normal biang. Ni don kam ban manjahmat ban chimeka vaksin mo. Menta uncu peteng biang. Menta kidang yo permission menta po velor ba ni dang don po ka trial ban ayo booster dose. Temu hadian mengila yo ka second dose ngin ayo booster dose. Ti menta kadang don po ka trial trial kalong ke ibiang ke ibet sebelum ba khatwe spangut ki volunteers ke lawan sehman. Ti rada ka biang tau mungkin air booster dose pada. Hadu kat nu por pat kasim na. Tentu bila ban air hadin rubna le ni hadin sistem. Kidon hadin ka second dose. Kidon la kijong ki group ke bagi test, long ki trial kum tu kin pek kanu ke ba biang. Man air kini ki yo nu booster dose. Ti gitu ki bom poju air kin don la kijong ke group, gitu bela air full dose kin don la kijong ke group. But kin ai tu gini bompot ai kin ai kata first dose second dose booster dose gini kibla ai kin ai tong booster dose ti sepet ya ka respond kalau kono dan bok ngin ya po sya kata ka thong mo na banta ka jing phajong baro ti ba don dor pat kum kinong elam balang ke ek benta jong ki hakum kini ki por long ki don em ki balang hak kum ka balang jong phi ki bakloi ban penlong awareness program halor ka jing don kaman ai kan ketika Natrai kum kino ilam balang idon kebentar ka bakrau man pen syai gi beriu man pen saut ho gi beriu halor ki bon gi ai bagi beriu ki long kulmar ha jemut ciperkat ke jongki tiga wei ka bangi kum kino ilam balang idon kam pen saut ho gi beriu ba kini ketika kalong ka bah bikila banwan ban sim yaka kim don kam ban siap tiang kanu jeng siap tiang tu kawai ke ba ngilan pen syai ki beriu waktu kalong ba degi don kanu ke jeng atatien ke daut bikin let ki doctors nomor fi don ki beriu ki basuong ngape YouTube kong kumta ngape social media kong kumta te kalong ke dari sungai tang kumta ke nada ngapang po tinggal let si YouTube te tate ka ba hi benjam terkadang ni don company syai ki kum kita ki baro na ko abu ai nin dia iwi jingja ni tu ifik ke bajan mak social media la le maka ta kalong ba udon we parlok bahaya ji parlok jongna ki ba udon gi jingpang ha la kham slam kata la snap steng ha ka ba
Ukraine doktor Henry lech internet pen internet dia kejeng batain internet kalong ke bala kulmar hado kata-kata ke ulah kulmar ke jemut sekrat ke jeng hado busim ila ke jeng im dia kalong ke bama he dia kum kino yalam balang ha kan ke kelam ngidon kam ban pen syai ki perangai jongi ki beriu ke jongi makin wan syakmat ban sim ni kan ni bat ban pen smot hu ya kini ki nong rim baru ke bangi layo i ki bangi tip ya ki jing sisya ki padon baru khoi kenang baki beriu kinum sya yalam bakla hano ru ken kata de gawai ga badon kam bayangi kum no yalam ngidan kata responsibility ban le ya ka nomor balai kedai sang imlang salang ngidan ga jike clear na menta jongki bat makiru ngidan jike clear na menta ki wei pede ki belong saudong ya ki ti alor ka awareness program ki balang ki long ki bakloi ban le awareness program ken nga tra teman lob hapdang jong ni ka lockdown nga tra gibon ki balang kim don je sengsyo nrei kum balang ha balang laim khra ke bangayo i wat ke balang laim khra kala don kala bu sibun tli ki sibun sien ki vaccination camp ha ka balang hi nga tra la sau san sien ka le vaccination camp ka balang hi ka balang lang bat ki awareness program ha po ka balang dengan try ki balang jongi kim dan jing menta bing las dang ban long kini ki jeseng ki jongi try the health department la ni administration district administration ka kloi ban try ki balang ki long kloi ban isim bentalang ban pinsai ki brio ban ai awareness kuno ki brik la nuan chakmat ban sim ni ka vaksin markum ong doktor hi ngapa ban rap kata ba ngimla ban silong sa kum ni ki kun ki jongi kimla ban silong sa kum ni ban silong sa hi tika future ke jongki kalawai ke jongki kan long kumno takda ka benta jong balang ka kraw bahang ni kena bin wan la ban wan ra biang sia ka normal si ya ka ri mo ya ki imlang sa lang jong pro ko Di Bunsu benrap halor jong ke jing ong di ituan masan mo ngaju keren biria ki nong pang kan ya sri mi bagata long menta katugur kom jing melian mo ban lek si internet la ni kia ong kumta ki ong ta tinga si ong tangkawai ikinong pang jonga ong ladadan mo batai manu menui pi pang jing pang pi sukuli bitang si sentence kala biang pila pas ayu tang ta kala akut tiga kubur ka bang kwa ban ais kani ka po kalong menta lada fidan kam ban yatho kumki kerstan pili superstore Levidan kamay sinayeng pilih su engineer su kontraktor. Pimlek su pion, pimlek su nongsar singsar. Tika jor kam levidan ka jingpang dan kelis pang jingpang pilih si kita gibadai kata. Tika tale si kan yarap ip hisibun. Banyak ka basya sngo nang ni nang tay bat ban susah skor inui no. Leviyo hi ka jingbatay na kita gibadon hakata ka film mo, hakata ka kam. Kan pensai sibun ki beriu katakan long kajing pensai ke bah sai bahai ki beriu baro Di Dr. Taryangi ipat bau ni Delta variant mo ula sapriang hanya ka jela jangi bu ula asim ya bun ke jing embryo na du kini ki banai March April haduk mentar ngidai iba man ka singi beriu ki klat no kalau ka bas ngusi mo ya kata di tang da ka jing ai tikala banyada mo ya ki beriu na uni uknyang jingpang henry ki don pak ki beriu bepersya halor ka jing ai tipak ketika but kim di ban sya penbor namar ki don ka hok ki ong ban persya ban ayu ni utika ti hatu doktor taryang pisu kumno halor ka jing sngo jong kini ki beriu namar ka jing lat lut kamla ban poi sya ka jing lat lanye tika ki jing ma ka ba apat yang ila da kini ki ba dang bun ki persya ban syem ka ketika kita kalong kaba involve lang ya kani kabalong legal Hoi. kabelay baka an menta iba kini kisingi kiba menta kaba kani ka court kani ka an kalajan bah subriyo tang kapol bakna mengiru kataban ong menlik sakut te kalong kapa ada jengai palat-palat menjuk kami osmohi menyalik sakut dia menta kalajan palat but kahakabayade pat bakani tingat harai ke porhi kan sialam ba kita ki bor kita ki nong thawan kita ki nong snaan ke sapoi ke por ba kita ka fundamental right jungi kita ka bangi ong ba ka ka hok jungi banginum ai
let's say la da khta pat ya ka jing im dong ki wei pat ngatharai kam dei su ka hok ni simet ka hok ding simet kalong ka khasa ko ta hang simet kumula keren di cuma samne la khta ing simet de la khta pat ki wei let's say ka ta ka hok ngila man sim no nomor kam na long ba la ta ka jing persya jong pi ban le ke ban yada ye ki babun kan pila ban don gonong rim halo dong ta ka jing persya jong pi kan Ka jing maru ka apat ki wei. Mo ya kata. Kalong ka badan kam hi ban le ke Nasi ka pak menrap dia ya kata. Kemudian ba. Ndai tang gitu beran kata ka hok. Ndai upat lang ru don ka hok. Ho kadai. Ngaran ka hok bangan yo jeng ko jeng kia. Firan ka hok benum deng mas. Firan ka hok benum rasa vaccination. Ngaran ka hok bangan num la ban yo Jepang na fi. Ngaran kata ka right ru bangan im. Ba mo kata ka daw ngaban perkhat ba. Ka hok tang ledi simet ne. Ka hok jeng ki ko ru deng long saw dong. Malak batai ma fi mane ho. Ti ba dondor balipat kalong ka badan kami ki balang bapher ban sapriang jingkermen dei jingshat ting nakanika covid pandemic mo halor ka jing don kam ban IT ka ban sumar bhayala dia bat ban bu ki kin don covid protocol khamtam manta bala pli ki jaka yumani Kenir kalau kemudian kambah nangej babun ki balang ru ki follow ya kenir mo. Syukran tangki ni ki balang ke bangayo kum balang jungi berki we ni da follow bahai kenir very strict ya kenir protocol sebab sarkar kabu. Ni da bu ki beriu ni da bu ki kena ki ban pek kita ki benta baro but what nadu na po pulpit ru hi pastor bagi dari dan ga benta ban keren ban you ki share kita ki jing semua tu bagi beriu kan tip bagi dan kam long adkar bagi dan kam ban follow le ban board ye kini ki jing betha jong sarkar kendang ba ngin lat ne kini nonu tang jing pang la si ban ong ta mo mat kita ki bawan ru kan semua tu ya ke bagi day ban le na try bon hi ki balang hi ki follow by strict bahaya tu ka ya ke ni ke jing betha bawan la district administration la health department kuno bengin conduct ki service kuno ki beriu ken rung kuno ki beriu ke day ban le pat baro ngatrai kita ting ngatrai ni follow lo baro khoi ke ngim kwa hi ban don on the mo haka ban sha ong ba mlong shu phi ban plit jing yimani mar fila violate ya kata fila violate ya kata ngim kwa ikum ta ta daw ni pot syang ikat bala bengin but tek ya ke ba ke sarkar ko ngi bengi dei ban le ti Dr. Taryang bun ki bri pot kim tre ban ai ketika ni namar ki ong ba habala ai ketika dangla ban yo uni covid-19 ti phila ban penchai halor ka ni ba ketika kaya daya ngi na ka jing sitom jur jung ni covid-19 bat de ban smutu bakla kanir kolong ko na ki phang ki ba bun ki bri ki bla yo enu jing ki bla ai ti kamu ki ong nang yo enu covid ti kumang la kren menne long khandai phu khandai percent khandai phu pra khandai percent le kim le hi la ki yo enu jing pang mo kamangia kran kalong itu iwe bat 8% te hapreng itu iwe bat 8% ki basitom jol ki bala ban yap sendon kani kalong ka ba ai ke jing mentoy ko bon ba mamata la ngila ai kani ka injection ni kani ketika la pio makanai kata jing pangru kanum dakta kata ni ka pher ba kani ka ka bangio arja arpho ban menta arja arphoi ke jing long jong ni ka jing pang pi hu arja arpho phin pe ki ong ba ka ta tang ki bla temen ki badan jing pang jing sitom badan kita ki comorbidity sebagai khat ba ki babun kalong sisa kumta sisin bagi bala anyo post nam senang yo mot babun ki yap mo ndepin pe hong new arhajar arhuai ketuka each group kala nang hiar kata kali gawe keba ar pade kalong ya kitu ki badan ki comorbidities ru lada ki yo ru kim lele ndai be kim lele long kim du sunan ni kajing im poison sudu ko pot baniap le piyet ikitu pada filap ki babon ki dai ki bala injek
Dan men ni ni patient jong alang discharge na po betani ibla prof nem idon bat sini idon bat BP idon bat kidney iyo covid iladap ai beratli injection islam lelai menen la le ye ti kita kilong tangki nuksai ber ndeki bobon kilong ta bat fen I hakini ki ke statistik ke ba ke government ke ai man la kasih ke bang internet kalong tu bagi ai ke new deaths cuba kalong nyongut unvaccinated nyongut kalau pen isai kedar ba kene ke injection kaya da ya pi la remdei tang na kajing pang kaya da na kajing sitom jul ba kajing yap ka basai ba kene ke observation ka mangalai I 2020 ba 2021 pi 2021 kidon gitu ke barang life ho sau ho snem luki khat ba ki babon ni gitu kita iklam ai vaksin ndai kini ki bala nyau ho fra ho snem ki bodon BP don sini eru kio ki poi hospital tamakim khat na balai bikira ada ai vaksin di kata kadai ke baki pai ba baro hi gire ban so thu la da safety ita jing shit jing tha si si asni phide ban kham safety ang pode ke e ban ja la da phim ai pre tu vaksin ye te jing pen sai mang kata ke je dei bu ta umrat khlau ta e bro khoi la pen sai tu basan tinga thai la sai mo tin thai ka ba kham kong san ke kata long ngin kham safety ya ke jing sitom jur ba ke jing yap ban itu jing shit jing klut si sing asni kadai doktor mu udang ya dai ngi shibun ka jing shakta jur pat ke jing yap ru ngi I babun ki bru ki pat dap vaksin ya kata ti sho mengin penkut dengan ka program kan ni ka jing kli ba khadu jong ai temen basan don bor don dorling do ke I ka jing ma pat ba don dor ka ba up ya ka jela jong ila da ki nong ya lam jong ka balang ki alam bakla shapang kan ka vaksin mo te kumba ong haka kantin nong we kikli what is the danger of religious misinformation around covid vaccine Hani ka por ngi mental at sibun kini kinong hikai milabat ong ki ba lamler ki ba kren lamler ya ka bom day kalong ka ba ma sibun mar balai kam tam le bakalong bengi ong ka kum kan niam religion mo kalong ka ba ma ba tada kren bakla ki we gibri kam da lele e hani ba kren ya lam bakla hi kinong ya lam hakabalang tada ka ba ma sibun marupai lang ubut matla ikino yalam balang takadang ha balong husiar bah ya bakumno kinong yalam ke bangi ngi buat yaki hidon kinong yalam balang menta ki bakren na pulpit ru ki bam kren shoot na ka bible kata kejing ma ka bakrau bah yangi ki kren na pulpit ki ong boleh kren ngam setiap kumta boleh kren ngam nin kumta upen pa nga kumta o nga kumta kim kren shoot na ka bible de kata la abun ba kinong yalam bakla ke dalam kumta menta hak perthai ke bangi menta nganum jer kerteng le de fipek pen chiam ni kita ki bun kam tam kam sanong kendong lele ki bun ba kumta ti kalong ba ma si bun ba nga kerpa ti ki param ngi ba ngoi kan ni bakin da yit kin da thau kin da tunjuk ya ke ai ke bagi yo ngau ya ke ai ke bagi yo I kam tam na kinong yalam balang ki jongki kenang makin num sya yalam bakla ni dong ke responsibility ke bakrau ba kinong yalam balang kenang bagi pat lang jongi kinum syubut ma tu ketika ba batai ma pi pa don dor tan penrap dia lo jong kata ka jing ong ji tuan pesan mo di sisa ngi di sukresi ulah kai lut I kita ki berkhai mo aku tu Matias tu arfuai uang hadin belakli kani kepisah nai khajna se ke sarkar ne nai ai ne am su paisar jisu uang gadon jong non tu ti jawab yang gadon jong paisar ti uang ai su paisar ke bade jong paisar ai su play ke bade jong play ti kata khubor ke bajengai ba kabamut ba e kata ka jingei ke jong phi ngei ho play ba phi ai su play ndre ka ne ke ei ka ba ki nong sensar ti le phi ha ban ai si ki nong sensar kabamut phi buram ki nong sensar phi buram me ke jing peniai mo but hakaju ko por pade kata ka jingei ke jong phi u play ka sa
Kamdai bara finget eu blai tang mo kai kai ka baga sarkar ka penya fin su sai la be pu le be ka bomon mengila nget hu blai kata kemon ni hakari ka badan ka constitution. But ni hap hapo jung ka constitution. Oh. Lasang kadai ki Muslim, ki Kristen, ki Hindu berkhai ni hapo jung ka constitution. Ni hap kan mau kata. Tiga constitution pada kam khang ngi bengin nget ka nget jung. Pi hendrei ya ka ba ka bor penyak pada ni hap ban ko. Kadi ka babatay pi doktor ti ngila poisa bakot jong ka program kubli shibun na Dr. Taryang bat I rangba temen basan jong ka Pokse Presbyterian Church mo I ba dondor lingdo ki blai shim benta ha ka program Dr. Speak halor ka phang ka jinget bat ka jing aitika te parlok ni siap syampat ha ka kapor ngade daya karwan lang ka de Dudarshan Kendra Shillong.